Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong bat kara karong. Menta ka janmit akapor arbji ka kabinet kalasyong bat ka lasim katu kan itali kirai ki badon kam na kamenta ka jingmentoi jong ka jela barokawai. Kaba nengkong karai kalong ka proposal kawan napo ka sports but youth affairs department kabala kerpat ia ka kabinet menta kasngi bakin ai ia kani ka jaka kabala identify da ka sports nreu pusau ekar live nreu pusau point live pusau ekar na kabenta ka jingpen kre ya kani ka national game hapo ka jela ka jongi kumba piatip barok ba ka jingpen kre kadang ya cha chisai tiadin ka jingya kren ka jing tirjumut ka basani ba na kaliang jong ka kabinet kala approve ya kani ka proposal ba shen nre phusau point lai phusau ekar ka jaka hangte hapo sauli New Shillong township Ansa IT no siapo ka Sports and Youth Affairs Department bakin le ia kabadon kam kani ke jingmut hangsa bansna de ya ka game village nomor ba sanpau ekar kelayo la aisha ka sports na mutaban snai ke stadium te menta kidon kampat ya kan nreu pho sao point 34 kalong nak menta ka game village kabaar karai ka bangisim kabaar na kabedei bat ka jingkentiu ya ka bai kali ki public transport ka banengkong ka proposal kalong ya kanika state carriage lani contract carriage batru yaki bosses kador kaba mensua haduk menta kasngi kalong si tingka sanaya si kilometer teh ka proposal ka baki ai menta napo ka transport department kalong ka proposal ban enhance kalong si tingka praponaya si kilometer kabaar ya kini ki kali ke barit ka kapasti jongki ka balong nyau sit lane haduk khadar sit kaba kentup ya ki sumo ki tu ki max bat kiwei kador kaba haduk menta kalong artengka sanaya si kilometer tenrei ka proposal menta ban kentiu kalong lai tengka henreu ponaya si kilometer nakakadaw ka kabinet kala approve ya kani ka proposal kabawan naka transport department te hakabidei bat ka local taxi nangta bat ki auto rickshaw ngakwa ban yathu yapi bangidang sudep ban revise ya kani ka dor jong ki bai taxi le ki bai auto rickshaw menta dang ha ubenai ubenengkong jong news nem bat ka dor kalong arpo reu tengka si kilometer batru hadin ba pikros ya ke si kilometer khat lai tengka si kilometer extra ban charge ka basic lani ka dor tenrai kolong si kilometer arpo tengka ande phla cross pipoi ar lani lai ki charge khat lai tengka si kilometer nang ta kumju ru ya ka auto rickshaw kador kalong khat sau tengka si kilometer bat menta kador kaju khat sau tengka bat man ka extra kilometer ka jikat kidai ban charge nriu tengka hadin jong ka si kilometer extra kalong si henriu tengka
nakata kadaw ang ilaya tirba ngi Shemba kador jong ka local taxi 6 kilometer bat kador jong ka auto rickshaw kat sautun ka 6 kilometer hadin bang ilaya pej benia ngi Shemba kadang biang bat kitu kinong kamay kim pat du nong namar kani kador kalong per kilometer kumba la prescribe na ka Ministry of Road Transport. Di kita kata kadai ka benta ka baar ka bangakwa ban pentip akmat jongpi nang ta ka balai pat ka don ka way ka office memorandum ka draft ka ba lawan ra na kaliang jong ka finance department bat kata kalong bangin adopt ya ka way ka policy kata kalong adoption of Swiss challenge method of procurement in the state of Meghalaya. Kani ka bangin sukwa ban subatai kendiat kalong kan neka polisi ki babon ba ki way ki state ki pentrekam namar ba don ki judge kam ki balese ki don ki brew ki lan ki company ki private company lan manu ki ba specialize ya ka ka judge kam ka balese ko mo opi ka ba kim yo lat ya ka ban penpau kim yo lat lese ban pha te lang ba jong kan ko polisi kalong ba kum kita kibalong innovative but kibalong unique kibalese kalong ke jingmentoy ya ke jela bro kawai ngi pendon kam ya ke polisi bakila ban submit ya ke DPR klaim dadon kam ban ong bagin siu AA ru em yaki kin submit ya ke sarkar lang baki department ki per laki jong department nang ta hapok ke jinglong chairman jong chief secretary kin ya screen anda ki i bakalong feasible ke babiang ka department concern pada kan sale ekabdon kam hakaban khot tender hakane ka polisi ya ki bakum kini ba prepare ka DPR ni ai ka preference ba kila ru ban trei maki ban long le si kum ki implementing agency lane kum ki kontraktor ban trei yakakam tangba yakata kan ya kat kum ka kendon jong ka sorkar ya ka ba jupenmi na kapor ha ki standard ki baper ha ka wedei bat karukom khot tender kata kadei kementa ka balai bat ka bakhaddu ka ba ngi na kaliang jong ka transport department ki wanra biang ya ka ka draft motor accident tribunal procedure ha ka ba menta ka sngi la approve ya kani bat kane ka procedure kalong katkum ka advice bat katkum ka direction na ka Supreme Court bat ru na ka High Court jong ka Delhi ka ba kilapha syaki jela boro jong kari India jong iki pi ya kani ru ngilai kren bat ka ba syai kadar ka department ka transport department kan issue ya order ka badon kam yakini ki nongnya taksi baki dei ban penun kam yaumidar lam kapta phinum tip kandon kan no kilometer phia chimita 1 kilometer ne phia tam ya kata ne phia a ne phia lai namar bakumo phi kane ka dei ka standard national norms ka ba baro ai ngimla ban ong haka kerteng ya ka share taksi ti ya kata ka share taksi ka ya be kalong haka jing syal fikren kat kum kalenti ka an kalong illegal ten rengi hang ne ka practice jong idegi su jumut paranong song kali bot sen ya share la dei san pho tengka le sengi don san gut nge share mal pho tengka piso debat kitu ki driver ki hun lang he kata ten rei ha ka bakum ka ne ka case ke jingjia jong ne ka covid-19 ngatrai kala plih lut ya ka jabing ya ka jemut jong perkhat jong uwei puwei ba mentak la dei ka por ba komo ong pila da sya ban song tang arngut le se pia ar kilometer lai kilometer kamut kador kamut ki hab ban but thik kat kum ka ne ka prescribe rate ka bala ai na ka transport department tengi ong pi ke interstate movement hadu mentangi patsya till this moment baro nga kaliang jongi ka sarkar ni khang like no komawi yakitu ki kali ki bakit yaki essential commodities ka bamut yakitu ngi ai kerpang ya ka permission bakin wanbu rengkat ru bat ki protocols ki babiang